ke kubor ke ni ke por ke long kumno Moses ushakri utrau la yap log bai ke ni ke kubor ke ba ai jing ban tingen yang abri pi asigidon ke ba la lek no show try ke ba hingasam kidon ke ni ke por pi sha skor ke ni kubor ka ai ke jing yap chung ki breu ke jong oblai ka jayu yo Moses man bau yap hatu ke jing yap ke ba korditam hatu ke jing yap ke ba sosi tam ni hatu ke jing yap ke ba kwentam ha ke jingim ke chung o ban ngau nga pi ke ni ke por ke jing yap o Moses ke jing yap ke ba kwentam na ki wei pan ese ki shakri utrai ke jing yap ke ba kmen hadu kata ke jing yap ke ba krau tam bat ke jing yap chung ki ba nget ke jing yap chung ke jing kmen upo long ni ke ktien yang aban im kalong Khrist ban yap kalong ke jing men toy ke sap ke jing men toy ke bang ide ban yo ak sngi ke jing yap ka Bible ka ongro kitab Ecclesiastes ka ong ba ka kham krau ke sngi yap pan ke sngi kha shisha kalong kumta na ka mentau lu breu jong bleu Moses ka jing yap ka ba kumno Moses u yap sngap ka tin jong bleu ka ong kum ningen puli shitkhat ai puli kala nong ka ba life sound kitab Deuteronomy kala nong ka ba life ar kum ju ki khot ka ba khadu bat ke ba life sound khot ka ba ning kong ter pin lap ki ni ki tin ka jong bleu ngen puli tang shitkhat ka ba san kum tong Moses u shakri u tra la yap hangta ha ka remo up kan ba kum ka tin u try khot man reu gong balatep ye u ka shin it lum ha ka remo up mar prasha e ke bet pure hynrei omdon breu ken ba tip e ka jing tap jong u hadu ke ni ke sngi la tep yu Moses ha ka ta ka ranap lum hari mo up how lum nebo pikini ke ka kular ka ba ublai la kular Moses bar haba upoi halom ni lu ublai shwa ban cross ka wa Jordan ban lake no ban poi no sikarikan nan perkhat ke jing trace tam ka jong Moses ha ke sau potli ke snam bar ha ke sau potli ke snam Moses yalam ki kon Israel naru Egypt sarikanan shwa ban poi no shwa ban kam no shwa ban jam no ene ka wa Jordan shwa ban poi no shata shari Israel kari ke jingkolar kari kanan ulah de yo khai yo so ke jing trace tam baro ke jing ya lenti ke jing knyom ke jing syak brengem lan thamau jing kon Israel apeng ke jing syak ting yau sim paro apeng itu ke jing pen pur sim paro apeng ke jing syak be thong ke sipai jep baro ke jing ya lenti apeng ke jing bom don apeng ke jing reng khyang ke jaka ke ya ke so pusnam apeng ke jing bom don jing bam na dong shedong ke jing yele apeng kita umat ke jing sukro kumjo hari jing dor kat ke jong blai ki kambah ki jar ki takla ko ba blai le ka ba krautam ban ye ki weipat ki shakring la ban ong how Moses ba blai la pan pau nrai shwa ban poino pan kamno sasiliang ka wa Jordan shwa ban poino sikata ka rijo ke jingkalar u blai ong pan ban ye u ko Moses to kiuno shauta ulum nebo ko ba don hakata ka mar prasya ite ke Jericho hai te ranap jiki wei per kilom segari mawap kiu to ulum bat ngan pen i ame ka rui ya ka bangala kolar Abraham Isaac o Jacob ban ai ken ti ki kun ki jome ki kun Israel ken ka jat pen riu ka jonga hynrei men yo ida la ka jonga khmat pan ban men nom yo lech shatai chechiliang ban psut segari jonga jingkolar kari kanan snap ikada ka jing thang mesim la ringi perkhat hagisngi ba khatu ke jong Moses bo kiu halor lum haulum nebo bo yeng hangta baru beli pen i ka tai kari kanan nadu kata kari Naphtali kari Galilaya kata ka na ka bakut jong kata ka Duriau bat ka langsau dong kata ka Jaka markhap bat kata ka Jericho uyo ikan diang ye ka rui ka badap ka Deut slay ka Deut badap ka ngap kari kebala kolar ka jong belai parus ku kuat utrang pan poi ka jaka pat ka long ka minute ka bakadu ka por ka bakadu yu bo de ban lek pan jam sisiliang pan yu tiang ye ka ri jong ka jong kolar manobom kuat Moses kuat utrang ye kata badu belai daul kiulum nebo ong pan ban baik melayu ida ka jong ka khmat hynrei menom yo lek psut sikata ka ri men yap haloru ni ulum Pero Moses bat ka jia kum ta ka ktin jong blai tiu Moses ulayap akata ka jaka halor lum nebo wala tep yu ka Bible ka ong ba don weiru uban tip ka jing yap Moses don weiru uban tip ka lum jing tep jong Moses ta hadu ka ni sngi awai ki bun ki bale research ki bawat ka lum jing tep Moses ka antat re kim tip tikana hamar hangno hadu ka ni sngi bat ka ka jia ka lomba ki kun Israel ki badon ke lakmut
Paulak kidan. Bat ki balaya lenti lambat kini ke sau pau teli kisnem. Swaban poi sekanika ri jong ke jingkolar hoi ki temen ki kro ki babun ki layap no ki lenti namar ke jing rengkang jong ki ublai hynrei ki beri ko badang samla ki im berkidan rengkat bo kale padu Joshua bat kapor ka bakoror kat kata lakmut uyalam apa ki kon Israel kala dai ya Moses ban expect le ne ban kemilenti baki kon Israel kin ai burom ka bakadu yo kin wanra ke jing kawai dok masi dok belang dok sier kin le declaration ka pair ka senduk ka compare le si ka lung jing tep ka hatam le si kin ai Moses ka sniap ka jang o bat balai on tap bat balai don buram ki kon Israel le si ki kemilenti ba ka sniap uni riu krau jong balai lam yang ikat ni pangin sayo ino mentahi pangin poino kumnero kerikanan laka sniap Moses nginda ya lomlang de lakmut nginda ya shong pat nginda ya bam nginda ya kemen le si lani pangin ya yam tang pa donut le si pangin ai ka hatam Moses le si haka senduk ka hatam ka lumjing tep ka hatam bat ka jing kawai ka hatam ngira khot nginda ai nginda penlut sepak kapau parok nak bertahun euro crowd ka Bible ka omdan manu banya yenglam ru Moses hagas ngi bo yap marway omdan bawan pentingan yo omdan bawan yenglang bad u banong katai kari kanan omdan manu ba pentingan yo hagas ngi ke jingyap jang u omdan balai burom yo omdan ba ai lum jing tep yo omdan ba pen kre kata hynrei tang kawai ka wanga ba phi ngi tip ngi so komen nak benda jong pi ki badon ki bangai ki ba ye ki baton ki kimi ki kpa la ni ulok ka lok la ni ki kun ki ba ingasam ki bal khat no ni ki pertai ka di ka khubor na ka benda jong pi ru bo Moses u yeng hau lom nebo marwe u yeng tang ba du blai jong u bala khat ye u blai u ba umani u ba yala ma ki sau po tali ki snam bo ya len ti ki kun Israel bat shwa ka ta ka poru ha ki jinglong khna bu jong khulung jong u tat adu ka ni gasni aga klemat shwabo Moses ude ban yapno ban klat ngani ke berthai u yeng rengkat baru belai u em jag u yeng thang baru belai u don hau lum nebo rengkat baru belai haga jingdor rengkat ke bathyang ka presence ka jong belai baru belai yak ran markhmat hau lum nebo pet ka tai ka Israel ka kanan ya ka bangla kularu Isak, Abraham, Isak bon Jacob an ai ga nong ganti ki kun Israel kin sa lech tai uda yang lem badu blai ka jing yap ka ba thiang tom ka jung Moses ka jing yap ka ba kortor tom jing ki riu khu ki jung blai ka de ka jing yap ka jing don rengkat ka jung blai ikwa ban pentikina ka ni ka ktin man ong happy ba ka jing yap ka ba kmentam ka jing yap ka ba thiang tom ka jing yap ka ba kortor tom jong ki ba nget ki jung blai ka de ka jing yap ka jing don rengkat ka jong blai u shimno u Moses no lum nebo khamdan manu ki ba ya lenti lambat u marwai don ba yeng sem don kun don tengam don lok don ki wei pat kita kinong bot jong u bani yeng lam hynrei u yeng tang ba u blai u ba em u bala khat u bar ka jingyap ka ba kodor ka jong Moses ka de ka jingyap ha ka jingdor rangkat ka jong blai log bai u blai kuran markman lum nebo shoban shimno u Moses on pekatai kari melayo i de le jong ki khmat go Moses hynrei mem lek psut ken chata u Moses umyo ban lek lam bat ki kon Israel sekta ka ri kanan haga ri jong ka jingkular ka ba haga de ka pertai hynrei u blai u shimno na loru lim nebo ban jingi nang ne ban lek ka ba kan jaman sim shatai sekari kanan ka ba kan javlai kari kanan ka ba kan jaman sim ushimno eu bat ka Bible ka kitin pareng gong u blai u tap eu ha ka kitin ka si gong te la tap no eu hangta ten re kitin pareng gong ba utrai u la tap eu the Lord God ka ai hang tu ka kitin ong he buried him u la tap no ya u Moses da u blai namar ka dam shem ni ka jing tap tu don manu ru bala ban shem ni ka jing tap ka jong Moses namar da u blai u la tap eu ai ngui blame dan manu berkrelum jing tap ni hakane ka berthaila se buon ki brigong ani shobaniam le kumno ngamdon ka balang le kumno ngamdon batki bangai ngomdon marwai ngan le kumno omdon lum jing tap le se ki berkhat ni berkhat shabang lum jing tap ka sngi bakat ngong ni dei ban join no ni dei ban rung no ka rung ka balang namar thang ban yo lum jing tap namar ni le kumno o Moses su beri ba crowd jong blai ha ka sngi ka bakut omdon lum jing tap yo omdon manu ru ban like on tap yo
hynrei ubelai ula shimti ya naga dika protection basa na ulum nebo haga jing da rengkat ke batiang ke jong ubelai ban tep ya dika kti ke badan bor ke jong ubelai bala buri no ya ban namar ke tala ra ayu anda bu Jisu wan sikni ke protai ban habau yalami ki senran shulum jo ke jing pen kaladur dai kaladan ke jing pen kaladur ke bakrau bat ki senran ke jong Petrus Yohanes Jakob kioi bu Jisu upau ke te por tang haulo ban hadin kata uya keren kansan wan mi Moses baru Elijah kini keren baru Jisu kelapan tikena 100% bau Moses udan lem baru belai la tep ye udo belai lok pai namar kata la don ki ba ying sam jong pi ki ba jai ke ni ke chingja ki ba la klat no na ke ke bertai bat ki ba la yat bat u belai la bandai ke jing accident ke jing yap kali ki yap ke flight bala ban yap ke train bala ban yap ki bala ban yap ke dung dung jing yap ke kendet kan san hynrei ki ba la yat baru belai to tip ye kani baga jing yap chongki kalong ke jing tep ye ka ba u belai la shim ha kata ke jing tep kan jaman sim bala tep do blay bala shim do blay la ra do blay pat shakari kanan beneng ke basisha ke ri ke jingkalar kain baru Moses udah ke jing kemen ke jing yap chong ki rukut ke jong ke jing yap ke bangai ke jong blay kalong ke kemen tam adu kata kam krau ke sniap ban ke si ka Moses la kai la sumari de ke kimi lai banai ha ke ga ying bala cencar ba ban namar kata la penkit sekeduga wa bala sham de kun sim jong pharo la ri ki bola le yu bala pansan ne de kemi para din ka taw la dai ban long kun sim jong pharo bala de ban shim ti ka khat e ban sanshar ka ying sim pan bola phet yap nang ne umman ban long sim ha ka ying pharo uburi ubam tip u belai umman ban lait pai show belai pan pelat ki bre ka jong belai paru belai pha biang yu walam ni ki gun sralo ya ni ka so posnam ha ka jing chen jar ka jing thang man sim para ka jing kaman ba krau ki dakla ki bod ka jing em jong shwa ba du khlap no belai ye sham ka jing sham ka ba thiang tam da pen ni ki bre i kombo Moses u yap ka jing thang man sim u yap ka jing chen jar u yap ka ta ka jing tim le sen mar yo ban dai sikari kanan hynrei nga ai ngo yu blay bo Moses u yap ga jing dor rekat ka jong trai ka jing yap ka ba kementam jugi riu ko ka jing yap ka ba kementam jugi ba ngai ka de jing yap ha ga jing dor rekat ka jong blay let's sit down breng jong aba jong pi bengim yo i ke ba i be thon jong i ki don ha ICU ki don hospital ngim la ba yo i yaki hoi ka jing yap jong ki ba hing sem jong i hoi ka jing yap ji mai jong i ru don hospital ngam yo i reng le duwai le site beng la IT show trai bat kata ga jinge klat ka bangim la ban yo i wadi ki kimi ki kpa ga jinge klat bangim la ban yo i ki kun la ni ulok la ni kalok la ni ba hinga sam compare lada kilaya lam badu blai ga jinge ap ka ba kodor ka ba khro bat ka commenta eni ga jinge ap ga jing dor kat ka chotrai abang aban pi ki ba im ki kmelen di ri kata bangin boy no kata ka snei ka ba blai no wan ban keren markmat ko Moses men yap no halor ni ulum mentahi men yap no agak ke sengi men yap no baru blay lo shim no Moses kata ke sengi ai mangabat phi ngin kamelen ti ka kom kata ke sengi pangin yo ngawi ke surut rai padong kukun ngan shim no eme ke sengi alino ngan late no bat nga ani kat no kata ke jing kamen kita kamelen ti kita boy ka kom kata ke sengi ba krautam na ka ba krautam Moses sabu mat ke jing krau ka bor ka jong blay ki kambah ki kam khala baro ando late pai sigiri shaki kun Israel usha berten syak knyum syak brengem bandan temau kadang di susi ke jing tanggung ubri hynrei ke sngi ke boya uya kran be tik tang baru blay onom late pai shaki kun Israel ndu ka sngi ulai bet direct sikari kanan baneng hallelujah te ke jing kemen ka bakrau ai bangabat phirungi kmelen ti so tong nong panjana i jong abat jongbi u Jisu Khrist ke ni botrai pengin let satai sikari kanan baneng blain ker khuing abde phin pentingan ni madapi lang bagari ke khubor pidan kan ngun jing selok pilaban food pilaban ikran me selok bangin la bania duai bo kambah ke jong blai kan chia video Jisu Khrist botrai blain ker khu nak keburom ke jong u amen.